Hakapor bangadang red ki judan ki bahaya basan ki bajutli ya kene ke jingkeli. Pi kat no ya imai ne ya ipa. Ka jubab ka bangi ai ka longi ya imai ipa shispa ne shi hajar la ne shilak. Hendrai ka ne barok ka sa tang ha ke jingken mau. Namar baya ka jing jongki ngimla bantau. Kat no la ne omdan tarajur bantau. Hendrai habanga pusan pat syapang ka jing ilagari. Kam tam ka mensiam ber ka jing ri ke jong uba ardan yala ka jong ka jat benriu kasi kat banga syong marwai ngas ngau ba omdon ka tarajur ka bala bantau ya ka jing kya ka mensim ri une urang ba baslur namar ka jing jong u ya ka jat benriu la sandur sando nadu ka snam nadu ki thet ki jaw hadu baulat kelat yala ka jong ka jing bat salia shu yala ka jing na ka banta ka jat benriu bar ka pateng jongka kane ka dei ka jing ka bamla bantau namar wat ki kmi ki pa ki balakha ki balapun ki khon na ka do ka snam jongki kimla bansha than na ka banta ki khon haba ki le palat nele sai la ye ki ho ki sneng ki krawi ki khon haba ki le tam sneng ne bam ko ngu ye ki kmi ki pa hendrai ngam ju kham yo sngo kwat bakin syak than pat naga banta ka jing bom kongu jongki khon ya ka jing sneng jongki bat bon ki kmi ki pa ki syak ong ru habala sneng la krau kim ko ngu ai kin ya no halakamon ngala pendap yala ka kamram henry une orang ba umlong kunta ka jing jong u ya ka jat benriu kam dei satia kata ka kamram henry ka dei ka jing jong u namar naga banta ka jat benriu uklet yala dia bat salia ya ke jing na kata ka daw ka jing jat benriu jong u ka kampalat ban ya ka jing ka kmi yala ki khon ki kti ala judan mo une orang ba uban sya than naga benta ki wei naga benta yala de henry ka ne baro ka dei ka ba ublehi ula shon shap kerpang ya ka mensim ri ka jong u ba yala ka ri bat klet ru yala de bat ngam klet ru ya iba adal ba nongrum kum uwei ni gerang ba belasyak tangan haki puar belalek na ka benta ki mat jong kajat benriu klem syap ting ya ka jingyap haka ne ka pateng banga dai tang kine ki arngut kerang ba bangalap baki nuat ban syak tangan na ka benta kajat benriu ka ba ublei ula syan syap kerpang bakin ya la ka jong kajat benriu bat na kata kadau baki don ya ka mensim itri kilas ngutu ya ka jingkor doar jong ka ri berkajat benriu bar ka pateng jongka bat ki pangnut ru abayu ya ka jat benriu ka bam don ya ka lawai kum baki kmi ki pa ki pangnut na ka benta ka lawai ki khon ya kene nga keren kat kum ka jing yo ba syupenya ro arsap ya kini ki riulen lade jong ka jat benriu kumba ha ka pateng ka bam shwa balalek no ngimla ban yo ngi don ya ki riulen lade kum itirat sing ukyang nang ba bar ki wei ki badon ka mensim yala kari bat ki pai la ka jong jing bat hakene ka pateng ba menta pat aingu ru ya ublai ba udang sai hi ye ki riu ri naga jat benriu khasi jongi ki ban yalam yangi naga jingdu jingkermen syaka jingkermen bat tongin duai kerpang ru naga benta ki nong yalam baslur jongi bat naga benta ga jat benriu ba ublai isin yangi bangin nang yo ye ki nong yalam badon ka jinglong tip ru tip blai bat ki bating buram ya ublai bat ki bakelat ya kamalade ki bakin mau ya ublai